Chief Executive Member ke KHEDC ubati Starwell Khan hakasri balang jong katayo ulayathu babaro ki MDC jong ka council ki dan ya kijing sokhya halo kijing longjing man jong ka janla hakijing khun bante lakam ya kijing pang COVID-19 bat ula ajing mut ya ka sarkar janla bahkan bu ya kitu ki bawan pai na ki wei ki janla hakijaka bala bu da ka sarkar ban pendap ya kijing penkerpang ne ka quarantine kanang ban khanglat ya kijing sapriang Kenyang Jingpang coronavirus. Kani kesor jangka Khasi Hills Autonomous District Council bat ki MDC kalami na kajingalang balalum dok ni ukli ka KHADC kabayatai helor kajinglong jingman kabami na kajingakun persya ya ka kelam COVID-19. Chief Executive Member upentep bahak na kajingalang kimat balai keren ki kentup kajingwan pai ji kinong shnong kejela ki basakut sabar kejela na kajing trekam jang hukum pakhang ya kisnong githau. Upentep babarok ki MDC ki singokya ki negamat bat ki kwa ba kesorkar jela kan shimkhya bha hakabede bat kajing pet perman ne kakot kakya je ki nong shnong. Nalor kan ne ulong bagi MDC ki larai ban kentui kesorkar jela bagade ban bo ya barok kini ki breu bongan phayeng na sabar kejela hakajaka ke babiang ban pendep ka por bahap ban penkerpang yalade. Nakaliang Chief Executive Member ulalit pen sngau kini kijing penpau jang ki MDC hakamat menteri rang ba kejela Konrad Kongkal Sangma bat kumjoru hau sembut menteri rang ba kejela ubak Preston Tensong. Sarkar kalong ba nakaliang sarkar kan penselur ya kitu ki dorbasnong kibala ban yarap ya kitu ki parasnong ki jong ki banbu ikini ki quarantine center. Dakaba kas nakaliang ke government kadi ban support ban ai ke support kanang ba kitu ki snong ki basim ki jing kli ngaso ban ai khublei kerpang ki don ki dorbasnong ki balas dang ya kini ka kam ki bala don ki quarantine center bat ki bala la ban penbiang na dong sadong tengah so ba ki wei ki dorbasnong ru ki ba don ni kitu ki para snong ki jungi ki ba wanna sabar bala da ki la ban but lem ya ka juk kan uksa tengah so ba na ka jing ya keren menne bat u chief minister ba deputy CM galong ba nakaliang ka sarkar kin ai lang ka support lada jaba ka dorbasnong kala ban bu ya kanunu ka school ni kanunu ka jaka ka bakarpang ka babiang ki kamera kanang ba kanum don ka jing ya khle wat prabaya syong quarantine den rei ka sarkar kan penbiang nakaliang lesi naka kum ka bam lani kanunu ka assist ka kanunu ka jing yarap ka baka sarkar kan le Nalor kan ye ukli ka ki HADC ula pentep bahak ne kejing kendo ek sarkar jela ula pen sngau kejing sokhya jong ki MDC halor kejing ki udor jong ki marbam bat kejing ki udor jong ki weki mar kum kedo bilat ki narot bat ki weki wei nalor kejing kerpat ek sarkar ban pleno ek yaudelang hakli yaudo ban ailat ki nong rep bakin wande ki mar jong ki ula pentep ru baka ki HADC kala pen sngau kejing penyau ku bajor halor kejing sya dan kuna daki sepatali ki kali halat lengkot namar bagi pat ba kemyo e kejing pentep ak por ke babiang baru ba kejing don kejing bam snutho halor kor kompenya ki kali daki ot bat ki even number tenre ga e bangi i menta pat hadin ba la pelilat e ki pat ba ban tre kata ban sna ban sedang biang ki construction work ban sedang biang ki scheme ban ki development work kai ka ba ki ut pat ba menta kalong ba kini ki tiar hardware mo kum narot kum ke simen kadon ka jing kiudor ka basa palat tekani kalau adon ka jing ut na ka liang jong nomi khmat ki jongi ko balong ru ka jing ut ki pai ba tena ka liang i deputy CM ila omba kaladon ka meeting bat kini ki try karkhana te gila om bangin penbet ya kani na ka liang ka sarkar ka om bangin sim khya ya kani ka jing ut ki pai ba halo ka jing kiudor jong kini ki tiar gitar dengan soban simru ya kani kebuban ai kublei ya ka sarkar ka jongi ka ba latristom na baro ki be involve ka health department ki health workers ki jongi ki latristom bat ngi sngoban aingu yu blei ba hadu kani ka klipmat ka state ka jongi kadang ban compare bat ki wiki state ngi snoba kadang don ha ka jing so song sngai ten rei ngim dei pat ban kingsting ba kum ka jela la ni kum ka district i Brockway kum ki dong song ngi dei hi ban maintain ya ka e ka ba ka sarkar kala batha